Kasang Voice of the People Party mendagasi kan nyau tarik unai luar arja Arab Saudi lah hiar pas secepat masun ramani IQ belai kipai ba yo ketika tan hal keding job election MP yo Dr. Ricky Eja Singkan akbar priang sobha yo ba adan Dr. Ricky bagi pat kinung lam jo kasang hakatei ke jaka ladan keding ai memet tu kinung lam kaudan number sanlak nyu fu aja nyu fra kablang keding yo vote jong Dr. Ricky Singkan hak election MP apun pu penping ya kan ke jalan dekat keding shat rai dekat kendun ki pesara group Kemudian ke jenwani kisamla juga tanya mausundra. Ya ikan ajupi penjat nisnya benar kakak kapan ya ita lalat rayum karma leye pisu marij lahi por budang
dan kajing kermen. Hoi tu, hoi tu, hoi tu. Bless you. Haba keren nak ni kejalang ubah dan ulang namar kejubam ailat man keren hapo assembly ya kejing kidor kimar kimata kesenggan pelong ya kejing hi alo kani kamat bar kumjurkan pelong ya kejing hi alo kejing penjalan ya election MDC bar kumjuru daga sukar kamsap ya kejing ICT kasang season part kan pelong yang kejing hi alo ke reservation policy kale jubor kanu ngi excited ngi kun bat ngin let show fight ba ban penchai ya kita kijing le jubor jong kane ka sarkar bat kijing le jubor jong kane ka sarkar kala paushai hadin begitu ki lainut ki MLA Congress ki hapan let pendem hakmat ke NPP namar bale lara pim let pendem pim yo ye pinter kong bro samsnem hagi constituency ki jongki kini ki lainut ki MLA ki klet bade upat ba uba penjob tinggi mdai ka seng NPP kiklat baton upat ba uba don ka bor ka bakam kraw anda pay kata ka samsnam ban bret yi kita ka balik don bor kitlat papri ka jinglong brio lating pelat ya ka jingberngem jong ka NPP let yaso lakali yaso wat ladep keren ben ladep kan thok kap tu haka por election ru hapan let pendem namar beli kikam let don bor jong ni ke sarkar NPP noi ko ki pat ba ka voice of the people party kam let show pat ba tang ban shu bangnya tang ban shu yalam baklayu pat ba noi ka let halor ka nongrim ka scam ban halor ki mat ki ba klan ki jongi ngin nom let pendem hangno ru ko ki pat ba ringin sa pai show pat ba haga por ka bang ban ong yo pat ba la ma pi ki pat ba pimna ban wanra ya ka jingkla o kalong lena e bengin community ya ki sngi ki bapa hagi por ki ban wan ngitan ka jingai ka scam kani ka MP election kala nang I min sim bani i bigi pat ba kalengari kila ai ya kata ka jingkershan ka baklan hamman lagi jaga ka bangingilit bat ngem don jing ardatin bangin nang yo bor nang ni syakmat kat banang mi kisni ngin nang yo bor o pat pa ulah pa ano tik bagan poino kata ka MDC election tangbangin ong kumno habalali bor na kita ki bapat ya ka bor te pat ba ngihapan su apet tang ya ka sni baganwan nginong kumno ngin syariah yang kini ki basen syari ni kai ka mangingi kren na po assembly menta ka sni ka jubab tu deputy chief minister abangi rai ki mat kalong da kumwe lasai ka sni deputy chief minister uwe padu deputy chief minister ujubab da kumwe ya ka ju ka mat ka bangi ya kren yano kenyen syariah oh khasi ya ka jingisha uburam bi ya ka tien ka thli manong le ha ka dorbar jukham kren thala ngrei pek dorbar men kini PAU o deputy chief minister uba preston tensang haka por bu jubab ya ka jingkren ka jingi habing ye kren ye ka jingre ka mariang ba kata ka roi ka par habing ye kren ye ka jingtmu to ka sarkar ban manra ye kata ban kita ki industrial unit ki batumai hapo berni nang ta ka jingtmu ban shna jaga yang kali hapo Tanong Light Park lani kata ka lini hadiri park lani kata ka works league bat kita ki kampung roy oke ong em kampak don karai kadang day tang kata ka preliminary round lani ka jingkren ka jinga mai pang ka jinga sulok ka bangim pat sim ya karai lasai ka sni juba pat we deputy chief minister ubas ngau ya ka ju i ka mat apa assembly wang ila dapan pengkre ya ka DPR kumnongin syariah yang ibriu ki banut pantok amdai hadukan syah amdai yo amdai assembly sendan ko ki pat babi ayu kilale ya ka MDC election hanang ni happen kemre ya ka MDC election nyapan pencelan namar bang happen be ya ki constituency
nam ta bit ka piang jo pai ba noi ja ayu menta on kila pelat gitu gilis on ki pelat gitu gisnong ki ba kila pengeria lalap bagade penbantang ka jing penhiar kepot yang ki pai ba bat ka jingle ban pintikina ba mangi ki MDC ki badan menta ngendang job yang hangan ki MDC election kai ka baca ponong kram constituency kila weng ya kata kasnong pomla krai baro kowe kabade kasnong ka ai ke jikasan ka klan bayo pra ban pentlot yo pra klem da khot diginong alam snong ban kli jingli naki klem da ai la ban ye kren kumugwe ki snong kinong song snong ba kinong alam snong kila sutip naga kot phubor kata ka de jingle nam ta ka bit ko biang jo pai ba nam ta ki om kumno kawai ke jingkren ke jong deputy chief minister bangi de ban perlong no ya ke MDC election Paul Ber Arajar Alfusan kawai pat ka bami kot kubor ke jingkren no deputy chief minister hibarong baladam la para po Alfusan hab IT no haulat don jinge ayufi ndai balai ban yuroj ya ka hok ka jo pat pa ublade hok ban yo ban jit mai ke MDC ban ban supek ang lengo ya ke jingle jong kini kinong sinshar hato pai ba habangi emang ni sinshar pai ba ngihun ngisuk mensi mani ya ke jing penken jubor ya ka ikhtiar ber ka hok ke jongi amar kata ngin lek keleng ban penshai show pai ba ngin lek keleng ban penshai show pai ba but the voice of the people party kala keren shai lada pim ngap lada pim ailat bangini tai bangini keren hapo assembly ngin mi surok kung mangilale ya reservation policy the voice of the people party ngin mi banyaki nakam taga jingki udor kimar bang mardi ngin mi banyaki ya kani jing pinchalan jubor ya election MDC badru ngin lek ban pen kan mau piang ya ka sarkar hak bede baga reservation policy artli ki shiti jing pen kan mau nilai balar ni ai sagawe balar kimla bale ngin stang piang ya ka jinghi wat ya ka reservation policy ko ki pat babi